Kajing play ni kita pu Jeremaya kelenang ba arpau kerkhot ke basipo do bakhalai. Ngayot ngau bagi pai bhor ge kransiar. Kajing trem kadon habaro saudong mudu yu yangin mudu yu kia ong baro kilok the men sim jonga ki ap ya kajing jot jonga le se un sa sha syukur tingen sale ngin sala ban job yu bat ngin pen her kput yu henry utrai don hakaliang jonga kum ukhlawat bai trem namar kata kinong le ben jonga kin sa jinthut kin am job yanga kin sa sha le ran chi kadai namar ba kin am la ban jom ya ka jing le ran ba shi junom jengki enam klet lanu ko trai ki pah ubatan jo ye ki bahong ubayo i ya ka donot bat ka jing perkhan ai bangan yo i ya ka kput jong me halor jengki naba hame ngalaban chat e ka kam jonga torwai hau trai tu yaro yo trai naba upalai e ki basha ban ben nak kakti kiriu dakan kaktien jong utrai kasam makhat pra ha ka jinglanot jonga ngalak khot yo trai bat ulayos ngau yanga ngai jame ko trai ka jing klan jonga ko trai mau siang jonga ka kot baskem jonga unong pen em jonga ha ka jinglanot jonga ngalak khot yo trai bat ulayos ngau yanga ublai jonga mau siang jonga hawa nga leidri kasti jonga ka jingklan ba pen em jonga ka kot baskem jonga nga kaang jam en yero utrai bat pen ngalalait na kinong shun jonga ha ka jinglanot jonga ngalakot utrai bat ulayos ngau yanga ki phlung ka jingyam kila kerkot yanga kilat ka jingjot kilalen shop yanga ki serwia ka jingtep kila kalan yanga ki jingriam ka jingyam kila thap yanga ha ka jinglanot jonga ngalakot utrai bat ulayos ngau yanga ha ka jinglanot jonga ngalakot utrai ngalakaang show blay jonga ban yo jingeram na ka temple jongu ulayos ngau ka sur jonga ka jingkaang jonga kalapoi shakishkor jongu ha ka jinglanot jonga ngalakot utrai bat ulayos ngau yanga kajing puli na gospel bakoi kat ko muyo anes kalenong ka basipau kadikot ka balay puway rubasaw puar kiju kile karma ubanan them yaw jisu la jubab iki ngalapan iya pibon kikam babhanaw kapa jonga nagabenca kano nakini kikam pilan them mau yanga kiju kila jubab kaliang nyemlan thamau yame nakabanca ka kambabha henry nakabanca ka jingkran ban blay namarba mami ubalong tang ubriu me pelong ya ladiu blay ujisula jubab eki hato chamtho hakaan jangphi ngala ong philong ki blay ladaw lakhot ki blay eki to ha ki ba ka ktin blay kalawan bat ya ka jingtho amla ban pendam tipin ong syapang uta yaw ba ukpaw lapan kencang bat pha sya ka perthai me keren ben blay namar ngalaong ngalong ukhon jong ublay lada ngam le ekikam jong ukpa jonga tewat ngai kenyanga henry lada ngale eki wat lada phimtre ban ngai yanga to ngai ekikam bakomta pindup tep bat sngew thu bokpa udon hanga bat nga ngadon hau kupa sa shiwat kila thap ban kem yu henry ulalai no nakikti jongki te ulalai phai biang sesiliang kawa jordan syaka jaka ha ka bau yohanes ulapan baptis mensuwa bat ulasa hangta bon kilayawan syau bat kila ong yohanes syam lapan i kita kishin henry baro kat ka bau yohanes ulaong syapang uneu briu kalalong kabasisya
te bun ki breu hang cha ki langej hau. Ka gospel jong utrai.